Joseph open pau hakmat nakajong kalong yeng long sem na Jacob hi Joseph shuyat hu bai ya ka duty le ni ka kamram ka jong Ayub de ban le ha ka jing dei baru pharo a lor jong ka jingwan jong ki ba yeng ki ba sem ka jong nang te na karikana ka dei bitang ka jing ai report hakmat jong pharo to up ngan share biang ke screen mo to nge jam bet syak to ko khot ko blai fuar ngila da bi pulie menne bad hang ni ka jing ong ka jong Joseph ala ki jong ki ba yeng ki ba sem bat ki ba wan lang na po rikanan Joseph kum unom sinsyar hakari Egypt wat haba udan hakakardan ke bah ham hapo yo paro haba poi kini ke khot ko fuar yethu ya ka jing long jing man jong ka jat kam ayu baki bahayeng ki bahasem ki jong ki ju yetre ka de khot ka blif ar ka shiet hu ba Joseph shimburi ya ka kam ka baki bahayeng ki bahasem ki jong bat ma hilu hakitu ki por ki ba udang kam kena kila ju long hi ki nong sharai tang berat ya de fi pet ba ka tu ka jing batai hang tu dei tang ki nong sharai ki kim dei ki nong belah ban sharai lang berat Henry ki dei ki try jo ki lang brot da katuk ki kentin ki bang ki la ju long ki babu jingri jadi ki nong ri jingri ini Rồi. nang tap de katuk ko benta ka bahadin jo ka dekat boleh puar kapen scam ya ka ai ki bengi lai keren baro hakini ki episode ki syakman baka jingwan nakanan sya ke Egypt Mshim dan wat ye iwe imrat ko bala ye no apo rikanan banyak tangan Henry hang ni lawan lam ya ki ken hun Iki jingri bat yang baro at bakidon. Setelah mai tikin tindon ken hun ki jingri bat baro at bakidon. Kila ya walam ringkat bat ki. Te kamut ayu kani hakani ka jingkren ka jong Joseph laki jong ki bayi ki masem ki ban kari kanan. Kalong ban ye thu bet hakmat jong paro. Ba baro kat ki belaiwan kita but balai biki haban wan lam ta ki mara syakri Egypt ka long namar kadika kam ka jongki ki baki ju tre ndai tang baki wan ban shong thap ban bam yaka jingbam ko badan hakari Egypt endre ki wan ru kum ki nong tre ki washim jikit kli yala ka jong ka kam ka baki ki dot kani ka long ka jingi kai ya yangi ru ni sim tamo long ka jingi kai ka long ba ka baju tre ka baju long ka jing kershan ya ka yeng kesem wat habala kan ria ya ka jakat rei shawai pat dan ya ka jakashong shawai pat dan rei ya ka tu kar kom trei ka baju trei hi kanum de ya mando long ka badon kala te kani ni ru kini kinong wi jing di ni I kumba kadon da ka jong ka dori ki bumot bay ban ong bay dakin ka wasay wat da ki wasa mga hari Egypt tu na ka benta ki jingdon kam ya ka yeng kasem ka bahap ban yo na ki jingri Kamut kini ki bawa nak kanan ki jong Jacob aka yeng kasem ko jong ubaro kim don ka jing kuslai. Jing kuslai ka ba apa khmat jaki kalong bakal lanjur kan dem sniu ka bayo ki jingri ru kiap tangan bat maki ru kiap tangan. Di ka jing kedau nang Ala situ syak kumur ni lo ang. wadangi perkhat na kadaka jeli ke jongi bentar. Kalong no ya ka lebo da ka tien pareng ka skill de ka jing nang ka jing tibet ka jing nang ka jing prit jing tibet ka jing pana ka kam akanu no ka kam ka ba la ne ka ki trai kamut ban da kila kan ria aja ka shom no shko wai pat ka shnom kata ka jing tibet ka jing pana kan do no kamut hang no no bang dan ni kata ka jing tibet ka jing pana ban trai dei ban trai nang makan roi Lo habadon kalat ha pakasya kalati anum dai ki mat penduk ika. Tidak kalong kumta kumut kaya rap kay.
ki babun ki bentar jong ka jing im ka jong iru Hai. ti ka jing kedau lupa ya ka tu ka jaka ka baki khot ka goshen hang ni hang ni ka translation hang ni aka kasih ke jong il apunan kam da ka tin kari ya Kari hai. kari goshen dan dai ka ni kam dai kari ka balong da ka hima la ka jong dan dai hang ni ngah pa song thu kamut petang ya ka jaka ha ka ba ka long ka ba bit ba ka ba biang ya kini ki bari jing di ban shong ban sa bat ka balong ka ba la ban besar ya ki merak ki ba kiri Hmm. dikata kan nyarap nak benta jong ngilu nomor sepang jong kata nila ada biapek ha kitu kila dong ki basman kumru balai keren sepang jong kan kari question ya ka ba Joseph pada kedul pai kata Hmm. ingin jam lo sini ka khot ka boleh kulai ka bohong bat kan jaru habau paru un khot ya phi bat un ong de ke ei ka kam jong phi ka khot ka balai ko sao te phin ye thu Syakri jong me kila julong ki bari jingri nadu bagi dang long samla aduk menta mangiru bagi kepatemen jongi apin yo shong du kain hakari goshen na ba kunjanong sharai lang brot baro ulong kaji ijli haki ijib ngi nya pet shwa tu dekat ke balai kulai ka dekat ke balai kulai kalong kajing akwi denti kajing Joseph ba haba uyat hu ya kajing wan jong ki baye ki basem ki jong unak kanan na kari kanan ayu u akwi inti yo kumno uparu udan interest lagi udan ya kawan keren hai kini ki bawan naka dong yeng long sem jong unak kanan Hmm. dari pet bahang ni kar kombu jok tiketin kar kar boleh kulai kam dai ka belajar andai ka long tang haji kami nanti ya Hmm. Hai. di ka jing ong ka jong Joseph ladau paru kali kumno ka ka kam jong phi pet bahang to Lada ki brio ki wan hapdeng jong kaji yap tangan. Haba ki wan ban plung syaka jaka ka bakloi ban kedup iki ban ban besar iki. Hato ka don jengmut mo ban keli ka ka kam jong pi. Sudah tu am. Hmm. Kalong ka Hmm. ka- kalong ka jing keli ka bajuat kan semua tu ne. Dan keli Hai. ka kam jong pi. Ti Hai. kan mut ayu kan ka jing keli. Kum hakani ka por ka bakini kilawan poi syakari Egypt. Naka jinglong Hmm. jingman jong ka jingkloy jong ki Egypt ban basa yakini kinong wei hibuan syong na syakari jong ki. Naka jingklut musim ka jingsya ka jong paro. Ka jingkli syapang ka kam ka long ka badan kam. La antip iki bakinde kinong rep dan ni kinong ri jing ri dan ni kinong tre jing tre hiki kam shina jing shina. Hmm. Kenang ba kum kita kitrai shnong haba kitip yakini hibuan rung thuma shishnong joki la da tip kor komtrei ko kum no yo don ai wala ban pudon kam yiki ke la Kamot dan ketika buj kaba unong priang ya kinong wan snong ban yo ban le bakan long kaji mento ya ki yo unong priang kan kamot paro bat ka sencar khada jong ori buj jong ki kan la kenta don ki kan ba long ya ha long long kan ni kan nam da dai ka boy ka ban pasyat sha u pharo namar u bakham pro ang ni yu Joseph bakham pro ha ha te mo ula de ya tu ko benta jo ka jikun kre kumno ban long ka jikrshana pedeng jong kan dem sni ko bon ban len shop Sementara ni hmm kalau kombu jengkeli kedai bubu Joseph ha yo kumno paru keli hmm na marla da bu kum kani ka jengkeli kabut an bu ha kata ka jaka kamu piong meneh kai ka jaka ka ba an la ya ka ban ai ka jing besar ya ki ha ka juk ko por kin long ru ka jing ku ya ka hima ha kamut shimau arteli kisim gu ha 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 te ka jing stet perkhat ka jong Joseph ka don la ka jong dor buat u Joseph la da pencet lupa ka juba ku kumno pan ai syata na da syakali hmm ya kata ka juba la de bo ha ka bentak mi syakwa cu ka dekat ka belak sau ka bu ong la da syak kali ka de ka ni ka juba ba juba
Kisah kri jong me kita julong ki bari jingri nadu bangidang long samla haduk bentar. Mangiru bagi kepatem men jongi. Thì cái ni cái phần bao vậy và kum ki bahaya ki basem ki bawa nakanan ki jong Joseph ki dei ki nang rijing di. Di sisin bapelan kam da kani ka rukom tray ku ni ka barijing di kaya thu ru ki long hi ki benta jo ki jaj bendri ki bayat na ku ki jakash ko ipat am ki nomads na marki up ba ya ka jingker ku jong ka pertai ka bariang ka balaban besar perang ubani ya ki jingri baro ki belari ke. Di balai bahani kalong kerpang kumta kata kakam